Step pat ka kti ba la sante kir ba la sakbak. Step 2002. Ini festival shibun ba la ïoh ba dep ïa ka jaka Saitjaiñ. Bad ka jaka sum hangne ha Mawpon, ha Wah Salar ka jong ngi kaba la pynshai da ka VEC jong ka Mawkyrwat. Ngi ai khublei ïa phi baroh. Ngi baroh ngi seng, ngi lad ngi kam jong ka shnong Mawkyrwat. Ai khublei ïa phi baroh. Ngi kam ngi Ani por ngan kami wan bad ngan clean up area. Kani ka por ko. Hynne ka sngi ka 5 tarik u Nailur 2023, u Myntri Shnong jong ka shnong Mawkyrwat, u Bah R R Lyngkhoi, u la ïoh ban plie paidbah ïa kawei na ka jaka Saitjaiñ kaba don ha Phot Mawpon, South West Khasi Hills District. Ïa kane ka jaka Saitjaiñ la pyntrei da ka skhim 100 sngi ne ka MGNREGA jong u snem 2021-22 napoh ka office jong u Block Development Officer Mawkyrwat, C&RD Block, South West Khasi Hills. Ha ka mang pisa kaba 33,08,435 tyngka. Bad la sdang ban pyntrei naduh ka 1 tarik u Nailar 2021, bad la lah ban pyndep ha ka 10 tarik u Rymphang 2022. Ïa kane ka jaka Saitjaiñ yn plie paidbah naduh ka por 7 baje mynstep haduh ka por 7 baje janmiet na ka bynta ki nongwan Saitjaiñ. Ïa Mawpon, phi i kane ka jaka Saitjaiñ, kane ka jingkieng, kane ka kynroh jong kane ka wah, nangta kane ka dam hangne, bad kane kaba ngi thung ding baroh, ka dei ka nongkynti kaba i Saheb F B Basan, iba dei BDO, ha katu ka por, naduh u snem 2020-21, naduh 22, ba ngi sa ïoh ïa kane ka jaka kumne. Te ka jingkhublei kaba kyrpang eh, kaba ngim lah ban khlem da ïathuh ban pynpaw bad ka dei na bynta i Saheb Ferdinand B Basan MCS. Iba la trei shitom miet bad sngi, iba la phah lynti ïa ngi kum ka tnat treikam jong ka shnong ka VEC, kumno ba ngin leh na ka bynta ban pynurlong ïa kane ka jaka Saitjaiñ hangne. Te phi tip ba na ki projek jong ka shnong kaba heh tam haduh mynta ka dang dei kane ka jaka Saitjaiñ. Ha kaba ka projek jong kane ka la poi haduh 33,08,445 tyngka. Kaba ha ka por ba i Saheb F B Basan i ong ïa ba ngan shim order, ha por ba ngan shim order nga kyiuh. Nga sngew kyiuh namar balei ba ka la heh palat, hynrei ong wat, wat la tieng, wat sngew, wat kyiuh, ngan don lem na ka dok phi. Te ngan ïathuh ïa phi ruh khyndiat ba ha jingshisha kane ka jaka hangne, ha, ka dei kaba la ai sngewbha da ki kur Syiemlieh bad ki kur Lyngkhoi. Te na ka bynta jong ki ruh ngi sngewbha ban ai khublei ïa phi ba phi la ai ïa kane ka jaka ha ka shnong ba ngi ïoh ban tei ïa kane ka jaka Saitjaiñ bad kane ka madan ngi baroh kawei ba ka long kumne. Kyrpang ruh ngi sngewbha ban ai khublei ïa i Kong Wirin Lyngkhoi. I Kong Wirin Lyngkhoi iba la ai ïa kane ka jaka shna top um hangne hajrong. Kane ka jaka kaba ngi shna ïa ka top um ka dei kaba la ai sngewbha da i Kong Wirin Lyngkhoi. Te na ka bynta jong i ruh ngi sngewbha ban ai khublei kyrpang. Ba i Madam Isawanda Laloo, tu ka por i dei i Deputy Commissioner jong kane ka district ka jong ngi. I la wan ban peit ïa kane ka jaka hangne ryngkat bad i Saheb F B Basan MCS, iba dei BDO ha katu ka por. Ha kaba bun bun sien ngi la leit ud da ki, ki la ïohi da la ki jong ki khmat. Haba ngi pynlong ïa ka jaka Saitjaiñ hangtei ha Phot New. Kiba bun ki briew ki pynjakhlia to, ki bret da ki huggies, ki bret da ki jaiñ. Haduh ba ngi ki trai shnong, kumba phi tip ba ngi pynkhuid ym duna ïa ka 10 sien shi snem ruh, phin i beit ka jakhlia beit kumto. Khamtam kine ki group kiba shane shaneng, group kaba nyngkong jong kaba shane shaneng. Ki pynkhuid jan man ka taïew, hynrei kata ruh ka dang jakhlia. Hadien ba i ïa kata, i leh kumno, te na ka liang ka Mawkyrwat Fishery Association ruh la leit ïakynduh ïa i Madam DC. namar kane ka kam. Te hadien kata ngi la wan ban peit ïa kane ka jaka hangne, bad ngi la leit peit shatai sha shiliang lum hangtai na ka bynta ban shna ïa ka jaka saitjaiñ. Ka jingai khublei kaba kyrpang ka dei ka VEC. Hapoh ka jingïalam jong Bah M K Turner, ba dei long ki shim ki mon bla. Haduh ka report kaba khatduh, shuwa ban kut snem 2022, ki project kiba la lah ban pyndep ka long 22 tylli. Kata ka dei kaba nga kynmaw. Te nga sngew ban ong ba ka dei kawei na ki mat treikam, seng treikam kaba smat tam hapoh jong ka shnong, kiba la pyndep ïa ki kam na ka bynta jong ka shnong. Ka jingai khublei ka dei na ka bynta jong ki. Liang jong ka shnong, hadien ba la dep kane ka jingtei hangne, ngi la pyrkhat kumno ban pynneh, ban pynsah, ban sumar. Mynnyngkong ngi la aiti sha ka seng ki longkmie. Na ka liang ka jong ki, ki pynpaw ki sngewsih ban pyndep ïa kane ka kam kaba khia. Ka long shisha kumta hi. Te kumta la pashat noh ha ka seng samla. Bad na ka liang ka jong ki, ki la pdiang ïa ka jingpynbeit jong ka shnong. Nga ai khublei na ka seng samla. Te nga sngewkmen ha kane ka sngi la ïoh ban plie ïa kane ka jaka, ban ïoh ban pyndonkam na ka bynta ki nongshong shnong jong ka shnong. Kata ka dei ban ïoh ban pyndonkam ban saitjaiñ, ban ïoh ruh ïa ka ban pyndonkam kum ka jaka sum, la don ruh kine ki jingdonkam ki jaka leit bar. Te ka shnong Mawkyrwat ka long ka shnong kaba don bok. Ki longshuwa, ki nonglap, ki nongsdang ïa kane ka shnong, ki don ka jingïohi kaba jngai. Bad kumba ka long haduh mynta, kane ka wah kaba hangne ka la dei shisha ka jingkyrkhu. Nga sngewdei ban ong ka shnong Mawkyrwat ka dei ka jingai sngewbha jong ka wah Umnew lane ka wah Mawpon. Shu ïapher ki kyrteng dei ki juh. Kumba ngi ong, ka Egypt ka dei ka jingai sngewbha jong ka wah Nile. Ka Mawkyrwat ka dei ka jingai sngewbha jong ka wah Umnew. Ka dei ka tynrai jong ka um ba ngin dih haduh mynta. Kita, dulit, bad ka kam ka sa ïa shakhmat. Sa kawei de, ka shnong Mawkyrwat, ka jingeh kaba ha khmat eh ka dei ka jingbym don ka jaka ban theh ñiut. Kata ka dei kawei ka jingeh. Lam kha ïa ki nongshong shnong ban leh khuid. Te hynrei da leh khuid da lum ñiut hangno leh theh. Ka dei ka jingeh. Ka shnong ka ïai pyrkhat khia ïa kane. La pyrshang ki lad ki lynti, la slem. Te mynta u snem ngi i ba ka jingtrei shitom, ka jingangnud kan sa seisoh. Bad kata ka long ngin sa ïoh ïa ka jaka ïa kaba ïoh ïa kaba lum ban lang, ban pynkhuid ïa ki ñiut ïa ki jakhlia ha kawei ka jaka. Bad kata ka jaka ruh ka dei kaba yn ai sngewbha da kawei na ki longïing jong ka shnong Mawkyrwat. Bad kata ka dei ka ïing jong Kong Ledina Wanniang, kaba kin ai sngewbha ïa ka jaka kaba duna khyndiat ïa ka shi akar. Te ïa kane ruh sa tang ban pyndep, kaba ïadei bad ka office na ka bynta ban pynlong kam ïa kane la nang ïaid shai shai, kaba sah ka long sa tang ban pyndep ïa ki hok ka jingta. Te ngi sngewkmen ba ha ka shnong Mawkyrwat ki jingdon ki jingem, ki lynti ki syngkien kiba kloi, ka dei na ka jingkhur mynsiem jong ki nongshong shnong kiba kloi ban ai haba ka shnong ka donkam. Te kaba khatduh, ka jingkyrpad ïa ki paid nongshong shnong, kino kino ki jingdon ki jingem, ki property ki dei jong u paidbah. Bad u paidbah hi un sumar. Sngewtrai, longtrai, leh ïa kaba bha tam. Kawei pat kaba dang don ka jingthmu kum shi bynta ban pynitynnad ïa ka shnong, ïa u Mawkyllut ruh. Ïa kane ngi la ïoh ïa ka NOC na ki trai jong ka jaka, kaba dei jong government, la ïoh ka NOC, ngin ïoh ban pynitynnad, ban beautify. Bad ïa kane ruh ka kam kan sa sdang. Kaba ngi ïoh ïa ka pyndonkam ban saitjaiñ. Ha kajuh ka por kan dei ka jaka kaba lah ban pynitynnad ba kan dei ka identity jong ka shnong Mawkyrwat. Te na ka liang jong ka shnong, kumba la ong da ki nongkren ba shakhmat, kane ka dei na ka bynta ka shnong, na ka bynta ki nongshong shnong. To ngin sumar ïa ka, to ngin leh khuid ïa ka, to ngin don ka mynsiem kaba tei, ym ka mynsiem kaba pynjot. La ïohsngew da ka long kaba sngewsih hapdeng ki jingpyrshang babha ïa ki projek ki jingtei jong ka shnong. Don mano re mano kiba sngewtynnat ban thoh ïa ki ding, ïa ki syntiew, ban pynjot, ban bret ki lor. Kiba kum kine te ki don. U riewsniew te u riewsniew, u riewdusmon te u riewdusmon. Uba don ka mynsiem kaba ym beit, kaba kynriang, kaba ym don ka mynsiem kaba kwah ban tei, don beit tang ka mynsiem kaba pynjot. Te na ka bynta kito kiba mlien ban leh kumta, ka jingong na ka jong ki ka long, phi sngew kumno haba phi long kumta? Ha jingshisha ym donkam ki aiñ ban pynshitom. Ai ba kata ka jingsngew ka jong phi kan ktah hi ïa phi. Phi long u briew, phi long ka briew kaba kumno? Ban long ki nongpynjot. Ngi im ka sma snem kaba 21 kaba la shai. Hynrei don ki briew kiba dang long kumta, ngi sngew lyngngoh. Te na ka bynta kito kiba leh ïa kine ki kam pynjot, to pyrkhat hi ma phi, phi sngew kumno? Kumba la ong da u secretary jong ka VDC, te kiba don ka mynsiem kaba pynjot te ki dei ka mynsiem kaba long mraw. Te shisha ka la long hor, dei ka long ka jingshisha. Te na ka bynta jong ngi ki paid nongshong shnong, ka jingpyntip ka long ba kane ka projek kaba ngi don, kaban dei ka jingmyntoi jong ka shnong, ka dei ka nongkynti jong ka shnong, kan ym sah tang kumne. Ka dang sah mynta ka jingpynbeit, kane ka jaka kaba shakhmat, ngin sa ïoh ban pynitynnad, kin don ki jingtei hangto, ngin sa ïoh ban shna lehse wat ki jaka ban don ka sha ka dud ka ja. Bad ïa kane ka jaka kaba shakhmat, wat la pat lah ban pyndep officially, hynrei ban ai sngewbha da kawei ki longïing jong ka shnong Mawkyrwat, kaba ngin sa pyndep ki hektar. Te ngin ïa buh da kaba kmen, kata ka ïing kaba khlur mynsiem kaba ai, ka dei ka ïing jong Kong Triangli Kharjahrin. Te la im don hangne, ngi ai khublei ta jong phi, kumba nga la ong. Nga ai khublei ki baroh ki seng treikam jong ka shnong. Ngan shu pynkynmaw. Ka kam ban bat na ka bynta ban pynïaid beit ka kam shnong, ka dei ka kam shakri. Ngi ju ong ka synshar shnong, te hynrei synshar ka shakri. Kaba kiba bat ïa ka kam shnong ki dei ban don kine ki jinglong. Kaba nyngkong, ban don ka jinglong kaba kylli, aïu ba ngan leh? Ym dei tang da la ong, da la kyntur, da la kynhit, da la ong shiphew sien sa sdang ban khie khiah. Ngi donkam ïa ki nongtrei kiba long active, kiba smat, kiba don ka khmat, kiba don ka shkor na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Ngi donkam ïa ki briew kiba long proactive. Wei na ki nongsynshar jong ka jylla jong ngi ba la leit noh, Bah B.B. Lyngdoh, nga kynmaw i ong kumne: Nga kham jied ïa u ksuid ba smat ban ïa u angel ba khiah sngi. Ngi donkam ïa ki nongkitkam jong ka shnong kiba long kumta. Kim dei kito kiba ong nga don ka idea kaba kiwei kim don. Hynrei lano lano ruh em, shu thiah. Da ai kam ruh kaba dei ban pyndep shi taïew ym lah, shi snem. Ngi donkam ïa ki nongkitkam jong ka shnong kiba don ka mynsiem, aïu ngan leh? Kaba kiba don ruh kata ka jingsngewthuh ban ong, nga dei ban pyndep ha ka por kaba kloi eh. Buh ïa ka target. PAC, seng samla, seng longkmie, buh lypa ïa ka target ba kaei ba ngin pyndep ha ka por kaba kumno. Lano ngin pyndep. Bad ka bynta kaba khadduh ka long ban long kiba lah ban shaniah. Ban long kiba lah ban shaniah. Kane kam dei ka jinghikai ka jingïaid mynsiem, ka dei ka jinghikai jong ka longbriew manbriew. Ban long uba lah ban shaniah. Ba la lah ban shaniah ka pisa, ba long ba lah ban shaniah. Ba. Te tang kine ki kyntien ki khyndiat, kumba la ong, ai khublei ïa phi baroh ki paid nongshong shnong.